Kakubor Hamsaya kalong kabamdan nongrim lakno uba Meral Bonds im MLA kanongpo constituency. Hadin balami ke jingkeno bauladon kti kum uwei naki MLA naka Congress banya sela sop bat kiwei pat ban mino naka Shatri jongka Indian National Congress uba Meral uloong baula job naka Congress bat undang yaine bej haka Congress ka baula yo e ka jingi naki pajba ki bala penjob yu nanongpo constituency. Bat ula kerpa di ki pajba ban anam ngej yakane ka buit jongno re jongno ki bathmu ban pentho bria henrei undang pteng bet yaka jingshimti yaka longkor bantre na ka banta ki babon ki issue na ka party congress kunthub yaka issue khaput ki kampen roy ki badang ya shakhmat ba ka jingpen khre yaki lightly ki election shitang samoy harilom khasi banje thmai yaki nong thau ain bat kermen ba ka party kanyo ka jingjob na baro lightly ki election shitang samoy ki ba ka party kan sa sei ki kertong ki ba yo pura banlong ki nong thau ain ha ka wedi bat ka tu ka video clipping kamtam ka ba lalong viral ba ka sitrik jong Oktober arja arpui ngadon ban pensyai ba kalong totally fake kamdon ka jing sisha alor tu ka kubor ngadon ban pensyai kalong ba nagaliang jong ngahi ngamdon jing tmu rum ban mi na ka party congress kadi tangka speculation lane ka jing perkhat jongno but involve lang ka kerteng ka jonga tenri kabangadon ban pensyai kalong baki leaders ki jongi ha ka party ki nong yalam ki nong kersan ki pajba jong ka nong po kononsi om tang ka nong po ya ka Ribho district ya baro ko wi baga jela kalau manakaliang ka jongahi nganum mi na ka seng kongres kan yai ne ngala job da ka seng kongres ngan yai ne a seng kongres ba ngan nang yele ina ka seng kongres bat kum presiden jong Ribho district congress committee ngadon ban appeal ya ki paranong song snong ki patpa ki nong kersan ki party workers ki leaders ki jongi kibde ban ki jingmut kibde ban sha lam bakla ha ki jing pensuthu jong ki ni ki news ki bomde ki ba shisha mangani tu if ka tu ka clipping ga ba mi hang tu ka de ka jingja ka bal aslam ka tu ka video clipping ga de ga barim ka narrative kediga bertemai dan mar kata ki pun bahagi pajba ki sya yalam bakla alor katu clipping gade ka baja ha katu ka sengi ka bangi walk out na po assembly bangi don ka session alor ka jing bom sya jong ka sarkar jong speaker honorable speaker jong ka Meghalaya district assembly ban discuss alor ka issue ka jing sya peniap jong i ba serious feel thank you de kade katu ka video kade katu ka sengi bagi walk out na po ka house dari kamdon jing ade rum bat kata gaji keren ban yemi na ka party ban don ban yele ban kamdon ko kum kata as far as my knowledge concern kalong ba ngamtip ba gadon gum kata ru ngai sui tangi kot kubor tengah sngo ba ki pajba gi jongi ru kimde ban shailam bakla ki kubor ki hamsaya ki bolong ni tanda it comes from the horse mouth kat utrai hi umpat ong baulami lene kadon gum kata ga jingja tingum de ban ngej yekini khobor ngasoban apil yegi pajba gi jongi mde ban khi jingmut uba Meral kum MA jongpi unyai ne ka kongres nginang ye khud na kongres nginang pen khlanye ka sang kongres bat ngasoban apil ru yaki ki pajba jongka jela ga jongi ru bikin sobha ban ai ga jing trelang bat ka party ga jongi khamtam bangin lej menta sakini ki lightly ki by election hapo ka jela ga jongi ngi scam ba ka party ga jongi ngin poi sok thong jong jing job bat bangi i bana kaliang jongki nong elam gi jongi i presiden jong MPCC wa Benson Pala bat leader jongka CLP jongi leader opposition Dr Mukul Sangma kila dap bani penbet yang dikakam hang ti hapo Delhi hapo bat ki nong elam jong AICC ban ngi scam ba kani ketika kaming mar ba ka party congress ketika party ka ba he ka bayar ka ba ki differences hang ne hang tai kin don bet tang ba kani ngin solve within the four walls of our party ha ka ba ngi scam ba kan bet kan nom don kono but nagaliang ka jongahi kan yai ne ba seng kongres baki leaders kinong kersian ki jongi ini trerekan kan naga benta ka roi ka par jongka nongpo konstitusi bat ka Ribho district ba jelahi barokowe pi kumba kalong mentahi ka party Indian National Congress ka jongi kede ka party ka bayar hapo ka jel ka ri ki jongi barokowe ka bladon haman lagi jelah bat hang ni ka jelah ka jongi ru ngi ngej scam ba khamtam ya ka maurung keneng konsumsi bat ka Raja Bala konsumsi ki badai ki seat ki ba ki gede jong ka kongres ki bala khlat no ang tu lead David Nongrum bat lead Dr Azad Jaman ki badai ki MLA na ka seng ga jongi
but ki candidate ki bana kaliang jong party jong ngiru ngila set up hang turu ki dei ki ba don ga chance ban job but ingi scam ki pajba jong ki dei ki artli konsumsi khamtam ki ba dei ki seat ki ba congress ka don bro chikat tu ngi scam ngin poi chou thong jong jing job da ga jing trei ratba jong candidate ka party ki nongelam ki leaders but ki pajba khamtam ki ban ai jing krishan ba kini ki respective MLAs ki jongi ki boble la ibet ben siam no chalede bakin la banang beteng ya kene ka seat ki jongki ha ka bede bat ka mau plang konsumsi ni don i ba Kennedy kriam kum candidate hang tu uba rem ha ka election general election area khat pra bengi scam na ka liang ka jong ka party na ka liang ka jong i gini tristo merkat rangkat bangi la ban poisau thong jong jing job bangi don ngajing kermen scam bangin job bro lai tli ki seat